Joint Action Committee Jonggish Potali Kishnong Hakathan Mau Thaba Kabaha Papo ka Southwest Khasi Hills District kila yoma shibun ki jinge na ka jingsniu ko surokata na do ka shnong wa kaji shedu shamau thaba kabadan kumba 8 kilometer e ha kabaye kane ka surok da pentre na ka Khasi Hills Autonomous District Council KGDC na do snam 8000 lai ong u ha kana menta klasniu shaba palat ong uba kayes Dakar Uba ke Dakar ubadai usodar jong kashnong nong tenge habakran hakilat bathai kubor uba longru udukot jong ka JEC jong kishpo tali kishnong haringkat da ka jingya donlang ki weide ki riurang ba kilapan pau ka jing sngu diaw namar ba ka ne kusurang hakini kisngi ba menta kelasniu shabapalan namar kata kilalet ru pan pentem pat pensngo hapo ka KJDC hakini ki banai baladam pan kerpan banwan maramat no yakani ka surang ya ki jaka balasniu namar bashibon ki nongshong shnong hakani ka than kila yomat ya ki shibon ki jinge haka let ka wan khamtam ya ki bapang bashitom haka ju ka por kila pan pawru ka jingsngo ngu bana kalyang ka KGDC kalakular banwan jingo yakani ka surak balada long kabala nakalyang ki patba nongshong shnong jong kani ka than ki bu ka jingkerpan ya ka KGDC banle e no ne banwan maromat no hakani hi ka ayom telang ka bansawan Sordar ng kasnong nong pinget ngada pakting sungu ko pakraw agabaday nagabanta nadu ba nilayo ya kani ka surok kani ka dong ka than lingba jong ka district council nadu kisnam 8000 saw 8000 san bat hadu menta tengi yu I ba kani ka surok menta ka sniu palat ba kristom hakayai ka yeng ki ba pang ki postom ki longkmi ki ba armer ki la marsipun ki jing halor ki jing sniu no jong kani ka surok ya ka bana ka liang jong ka district council kala de parisna nadu kisnam 8000 saw terter hadu menta te ta ko ke jingmut nak liang tu ka sunjuk tu posnong ka bangi ai kerteng ka JAC si posnong mina lej pan kerpat sa ka council ha ka si terik jong ne upnai bladep ban nak liang jo ka council ta ka bas kurom ni aingu ni sngu ya ka ba ka yo pan kular bahkan sale dan don long kepala tin si yo pan le pan repair le pan sna ya ka ne kusrok ha kini gi bnai telang ban hal ka ne ka panta ni sio ban ba ko jing ai singu ya ka council bakla sim jing kli na kunta ka ne ka surok tungi ban kerman ha kini gi bnai kan sayo ban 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 turip bahkan sayo ban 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 repair